UMLA kanong po constituency ba Meril Bonds mentaka sengi kendai tarik naitung lingba kilat pathai khubor ulabu ko jinggerpat chaka sorkar jilla begidai ban chimkia ban penkiu no ek jing mang tingka jangka interstate border area development program kenang bakan wan ra shibun ki jing mentoi nak benta kishnong ki bahap ki khaput jangka jilla Meghalaya bat chu shu lapen pau bodan ka jing angnut ban wan ra ek kampen roi ha ka bedai bat ki jaka khaput jangka jilla Meghalaya bat Assam ula ongru bakum unong mikmat ula presyang ban wan ra iki kampen roi shikishnong beper lingba ka special rural works program scheme kabarit bakum ki MLA ki juyo Henry lingba ka interstate border area development program ka baka sorkar jilla ka don ngin la ban wan ra shibun ki kampen roi hapo kishnong baki don haki khapot jangka Meghalaya bat Assam to kane ka por nga shim ya kane ka kabu ban kerpat lingba ki social media siya ka sorkar jilla Nari jumpa di jing thok na kapor sa kapor ha ka pwede kumno bangin enhance ya ka allotment ha ka budget na kaliang jong ka sorkar jela ha ka pwede bat ka interstate border area development program kani ka digawi na ki program ki project jong ka sorkar jela ban wara iki kampen roy siya ki kaput bat ka jela sam Dena takadaw hapo assembly ro ngalaju race ya kani issue na kapor sa kapor ban mentaru ngala persyang ban tho na kapor sa kapor na kabanta ban penkiu ya kani jing penmang pisah ya ka interstate border area development program ko majalla ko ni kumbala ban sutu ka sorkar jalla kadang don hagalinti menta ban penbe ya kini disputed area ki khat artli ki area of difference hak bahan riutli la persyang ban penbe wala gidon kat tu kan ne benta ki ba kum ka sorkar jela dang hab ban penbe ban ekren bat ki stakeholder bat ki hima bat ki district council bat ki rat ki shnong ngi scam begini ki ibro kin la ban pendep hak kom ko biang bat ki riutli ki badang sa ro ya ki baka sorkar ka sa sim ki por ki banwan magidon shibun ki jaka ki ba nakaliang jong ka jela ke jongi ki along khaput bat ka Assam kum kan uksa ki ni gishnong ki babun ba ki badon hapo kanong po constituency marhari boy ki ba khap bat ka Assam ke jirang constituency kanong po constituency bat ka mawati constituency ki jaka ki badon hi halenter kanong po constituency ki di jaka ki ba khamlong peaceful kim da don than ki jingnya kaja ki jingnya kan at bat kum ta ter dingi kwa ban pentikna ba ki kampen roy ha ki di kishnong ki bordar ki jungi ki di ban long ki babiang shen ka komiti jong ka district association bat ban pha ki proposal bat ngangi scam ba nagaliang jong sorkar jela kan take serious note on this nagam takat beginang la ban wara ki kampen roy ki la ban de ki school building ki la ban de ki community hall ki la ban de ki footpath ki la ban de ki footbridge ki la ban de ki motorable bridge kila bende ki skim jong umbam umdi la bende ki babun ki jai project skim bengila ban penurlong ha ki khaput ki jungi kan yarap sibun kajing tentu na kaliang jong ha kalong ka sorkar kan sim khia kan na lor bangi kum ki MLA nang ba ke SRWP skim jungi ngi persyang ngi ban yarap kat bala tenre ke SRWP skim ngi namla ban ai ka bahe ye ki snong tenre na ke interstate border area development program kene ka sorkar jela ka don ngi suban kentu ban penmang kajing penmang ka bahe khnang ba ki babun ki project ginla ban wara ha kini ki khaput ki jungi bat ka Assam khnang bangin pentikna ba upud usam ujungi ulong boskem ha bangidon ki infrastructure ngi biang ki surok lenti sengkin umbam umdi ki yang dorbar ki anganwadi center ki school ba umta tetet ka pentikna ba ki jaka ka jungi bat khnang ba nginla ban scam wat haka second phase ka ban wan ro agi jing keren ki banang ya ngin pendikena begini ki jaka ki dehi ki jungi de kata ki jing kentu bat ka jing kerpat ki jongai ka sorkar jela bakan simkhia ki ne ka benta